Paralok, ale ngin ïa sngap ïa ki khubor na ki thup jingtip. Te lada phim pat subscribe ïa kane ka channel, sngewbha ban subscribe khnang ba phin dup ïoh ïa ki khubor ki ban dang wan. Katkum ki khubor ha ka 19 tarik u Ïaïong, ym pat ïoh pdiang ka sorkar ïa ka jubab na ka Harijan Panchayat Committee, ong u Symbud Myntri Rangbah. Watla ka jingai por ka la kut, hynrei na ka liang ka sorkar jylla kat haduh mynta kam pat ïoh pdiang ïa ka jubab na ki Harijan Panchayat Committee, HPC, ha kaba ïadei bad ka saiñdur blueprints. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, Bah Sniawbhalang Dhar, u la ong, ka sorkar jylla haduh mynta kam pat shym la ïoh pdiang ïa ka jubab na ka Harijan Panchayat Committee. Watla ka jingai por ka sorkar jylla ka la kut noh ha ka 10 tarik mynta u bnai ban jubab halor ka saiñdur. Haduh mynta ngim pat ïoh ïa kano kano ka jubab, bad ha kine ki sngi ban wan ngin sa shong jingïalang noh. Hadien ba u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, Bah Prestone Tynsong, u la wan phai sha ka jylla bad la khmih lynti ba ha ka taïew ban wan ka sorkar kan lum noh ïa ki jingïalang, la ong u Bah Sniawbhalang Dhar. Haba kylli na kaei ka daw ba ka HPC kam shym la ai ïa ka jubab haba ka sorkar ka la ai por haduh 10 tarik mynta u bnai, u Bah Sniawbhalang u la ong, ïa ka daw dei ban kylli na ka HPC balei kam jubab, bad ka dei ka kamram jong ki ban ai ïa ka jubab. Lada kim phah ïa ka jubab, ka sorkar kan sa shong ïa ka jingïalang ban ïakren halor kane ka bynta, bad ngi don hangne ban shim ïa ka rai na ka bynta ka jong ki, la ong u Bah Sniawbhalang. Nangta shuh shuh u la ong, ka sorkar ka la pyrshang ban pynbeit kloi noh ïa kane ka mat, khamtam kaba ka ïing bishar ruh ka la bthah ba dei ban pynbeit noh mardor ïa kane ka kam. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei ki khubor.